ka jaka die computer bad die laptop kaba hajan eh jong phi. Ha Pahamsyiem Nongpoh, Ri Bhoi District, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Wan thied na ngi, ngin ai ruh ka warranty. 6 bnai ïa ki laptop bad 12 bnai ïa ki desktop. Kine ki dei ki mar refurbish lane ki old stock. Ka jingnang lah jong ki tnat sorkar ban wanrah ïa kiba bun ki kam pynroi, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingnang wanrah ïa ki jingkyntiew ïa ka pule puthi na ka bynta ki heprit bad ki samla, kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka thaiñ haba wan ki kam pynroi, khamtam sha ki shnong kyndong kiba kham jngai na ki jaka ba long sor. Kawei na kiba kum kine ki projek kiba la pynmang jingïarap na ka sorkar pdeng kiba la ïoh jingmyntoi ha Ri Bhoi District, ka dei ka jingpynkhreh ban tei ïa ka Model Children and Adolescent Library and Digital Infrastructure, bad kane ka dei ka projek kaban ïarap ïa ki khynnah pule ban ïoh jingmyntoi nalor ka jingïoh jingnang jingstad na ki jaka pule jong ki. Lah ban kdew ba haduh mynta ka Jirang C&RD Block, kaba dei ka C&RD Block kaba ïoh nyngkong ïa kane ka projek na ka sorkar pdeng, ka dang ïoh ban sam ïa ki work order sha 14 tylli ki shnong kiban ïoh jingmyntoi na kane ka projek, kaba kot haduh 14 lak tyngka kawei ka shnong. Haba ai jingkren na ka liang u MLA ka thaiñ u Bah Sosthenes Sohtun bad u Shri Raja Brahma, uba dei u Project Director ka DRDA Ri Bhoi District, ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw kaba u BDO ka Jirang u la ïaleh shitom ban pynïoh ïa kiba kum kine ki kam pynroi, namar ki dei ka jingmyntoi ïa ki paidbah ka thaiñ bad ka shong pat ha ki shnong ba kin pyntrei hok haba ïoh ïa ki jingmyntoi na ka sorkar. Ki projects kiba pher bapher ki wan ha kane ka constituency ka jong ngi. Te nga kyrmen skhem ba lyngba kine ki projects kiba ma phi phin ïoh, ai ba phin pyndonkam bok ïa kine ki projects katkum ka direction kaba ka office jong u BDO ryngkat bad project director, ba phin lah ban pyndep bad katkum ka time period lane ka por kaba la buh, khnang ba ki activities katkum ka thong jong kine ki digital library kan long kaba pynsngewsih bad kan long kaba pynmyntoi bad kaba ïarap na ka bynta ki shnong ki thaw ha ki shnong kiba ma phi phi don. Khublei shibun sa shisien ïa phi baroh iwei pa iwei. Nga pynpaw ïa ka jingkhublei bad nga ngeit skhem ba lyngba ka jingïatreilang ryngkat bad u nongmihkhmat, ryngkat bad ki officers, ryngkat bad ka sorkar, ngin nang lah ban pyntyllun ïa shibun bah ki jingmyntoi lane ban kyntiew ïa ka constituency ka jong ngi. Namar ban kyntiew ïa ka constituency kam dei tang u MLA, lane ban kyntiew ïa ka constituency kam dei tang ha ki officers, ka donkam ïa ka jingïatreilang ka sorkar, ki officers, ki nongmihkhmat bad ryngkat bad phi ki paidbah baroh bad ki nongïalam kiba don ha man la ki shnong. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh na ka bynta kane ka program bad nga pynpaw ka jingkhublei sa shisien ïa ka office jong BDO kaba la khot sngewbha ïa nga ha kane ka por ban ïa don bynta lang, namar ba kane ka sngi, kane ka sngi kaba kyrpang, ka sngi kaba katkum ba la pynpaw ka office jong u BDO ka Jirang Block, ka dei ka office kaba la ïoh ïa ka nam kaba bha, kaba u officer, u BDO u la lah ban pyndep kloi kloi bad la ïoh ïa kine ki sanction baroh. Ngi ïoh ka digital library mo. Digital library ba ïoh 1 lak 62,000. Hynrei 17,62,000 ka dei ka civil work construction. Te ka 4 lak pat ka dei ban thied ka tiar ka furniture, computer and other materials kumba pynbeit na ka project mo. Te ine digital library mo, te ka concept dei for the rural area mo, kumno nong, ba khamtam nong na school mo, ym don ka connectivity, ban connect mo, nong kumba compare kumba hapoh urban area, kumba town area, they access easily mo to the platform, digital platform. Kumba nong pat eh ba. The concept of one right, you know, Government of India, the under the rules, kumba state government rules, pynbiang ine. Te ngi la check hapoh Jirang, 18 tylli. Na 18 tylli ngi, 14 tylli ngi la ïoh sanction, saw tylli ngi pat ïoh na ka daw ka shifting of villages, na ka daw tharai ka don daw jaka jaka ne, ka daw na opposition anything. Wan ngi ruh tang ba ngi la ai sanction 18 tylli. Te 14 la ïoh, te nga khublei ïa BDO Hajong, u la trei shitom bha. Ka dei hapoh na ka Ri Bhoi District, ka dei Jirang ba leh kam ba long kam long step, la khuid, ba la pynbiang ka kot staff baroh. Te nga khublei ïa BDO bad ka team, Assistant Engineer, JE, ïa baroh. Te ngi ai khublei shibun, thank you very much na ka kyrdan jong ka office jong nga. Ngi kwah ban pynbiang ka program ka scheme step ma, te mynta sngi ruh ngi ai work order. Te nga kyrpad ïa ka VEC kumba implementing agency ma for construction and all. Phin ïaid, phin construct kumba dei hapoh 6 bnai phi hap complete. Te mar shu complete phin ïoh another 4 lakhs mo, ban thied ka furniture, computers. Te kumba i nga ong mynne nga la phah ïa staff jong ngi. At least ma peit peit ba mo ka long kumba design. Te ym dei phin shim work order bad phin ong ka jaka ka red ne kumno mo. Phi leh katba mon phin design noh, ym dei. Kumba ka design te ka long baroh la national platform long kumne hi. Te ngi ruh kwah thik thik kumne hi. Mo, te ym dei ban ai daw nga kham lah ban leh. Sa ba dei ngim lah ban tang ban ong la shna building. Te ba dei hap pyndonkam ruh mo kumjuh. Te ba dei ïoh digital library dei mo hap sdang. Te ngi kumba ong BDO Khlem jong nga ruh nga sngewthuh ba ngi ba shong hapoh Shillong, hapoh town area. Kumno ka bun jong ngi mo, ka digital they are very much, ïa kham stad ïa nga ruh. Ngan leh mo. To sha ngi mo shu leh digital platform mo. Mynta ngi ong ïa khun ka jong, khun phi kwah jingïarap na nga ong trei. Leh u la access to digital world mo. YouTube channel la don pat ka jing chapter jong te ChatGPT mo, they use AI, artificial intelligence. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.